Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka kam jengok kai perthai kalai rap shisha ya ki bobuan ba ki long gieng hakini ke jela jongi. Ki tra jaka ki jing mentoi na ki nongwan jengok kai nang ta ki para snong para thau ki jing mentoi na ki restoran ne ki dukan bat buon ru ki bayo jing mentoi da ka bobu da ki yeng basa lani ki homestay na ka bentai ki tu ki nongwan jengok kai ki basa amin. Ka sora ka diga wei na ki jaka ba ki tourist ki tuoj bha la kalong na keleng ki jela jo keri India ne wat na shabari ru kumjo. Ka kam jengok kai kalai rap shisha ban kentiu ya kayo kakot kinong sora. Ngiyo i bagi homestay ha sora ru kila nang bun na wei sunam sya wei pan. Henry ngiyo i bagi dan bun teli ki homestay lani kita ki yeng basa ki badan ha pedeng jong kasnong lani kasnong brio bat kinong wei ki bawan nabar ha bagi sa basa kisa mar senda bat kinong shong shnong. Hatu ke jingdon jong ki homestay hasnong brio kasngani em ya ki khelung ki khana hasnong. Ban yo ya kini ke jubab ngile yo ban ya keren bat orang ba shnong ka pedeng shnong uba Richman Thiang kumju ru bat orang ba shnong ka marai ka phon uba Ethelbert Sawian tung nya sngap mentai ke ke bagi don ban ong. Thì cũng chỉ buồn nằm tay xâm lại và hoàn có yên cho ngam đã sinh năm tập hành ya keren Jepang gini ki homestay ki hotel itu kan sok lama tim ta sinh là poin ni po dong jongi thì ai cũng beli i thì ang ka tim jongi bor away thì hobi dai bi homestay na kalian ka jong ka snong ka jongi thì ngang anak sushi mentau snem ya kan ka kamu masnong thì po ba lalik la don iwi rang masnong but hadu bentai ya kini homestay ngi la don hadu new teli homestay po kadong pensionong ta thì bakil along ki bai ya ibai nt hi po jingpe jong masno thì habi dai bakini ki homestay thì haswa baki kini ki brio ki bakwa pan stang ya ni ka kam homestay apo jong kadong masno thì kin hab ban yo nang kong ya ke NOC na po asno hi thì klem ke NOC ngi namla ban sha ki bakin play nang homestay thì rengkat bat ki NOC bangi a sha ki snong sha kini ki Rio Shimet ki bapunang kami kini ki yeng kum ki jakasa nam ta ki turismo tingi ai kat ki kendon ka snong ba ki kendon ki bun bai ki kendon gi don do ka saw ka santali ki kendon ki bangi bu na ka snong hai bidai ba kini ki homestay ti ki bun ki homestay ki bun ki kendon ki bakam ki bakam ya dei bat kini ki homestay hapo snong ki long bai kam tam le ka jingrung jingbi jung ni ki tourist thì bây giờ kata long naka sinong ni thung gawe ka committee bakata ka dikabang onga pingnor committee bakata pingnor committee kalong ko ba pelot selansar ya ka jimha kami jong ka dong sinong hi bro gawe bat ya baro hi selansar ka pelot kata ka pingnor committee kai tingi don ki chairman ngi don secretary bây giờ kata ka pingnor committee kai hawa ya kata te ya se kan ne ke jing shisha ten rei pada abang ipet pada apo katkan sora jongi hi bro kowe te hakisnong ge jongi mo te ngisim ba ni ka kam homestay ke ka kam ka ba ai kam ki perdo prasnam ge jongi ki beri ge jongi ba klem kam lam jam te be dei ba kadong jongi ru ngisya ki bakin play ke ni ka homestay apo snong ru da ka khmi inti bakin ai kam ki bom don kam don jam apo snong bat ka e ka ba ngai i pare hoi kadon ke jing mentoi kadon ke jing duk mentoi mo badan gini ki homestay te en rei pade nomor bakadi ka we na kilat ki ba plira plinti kalian ke kam jam ten kata ka di kau kamin ke ba bar hoi nia apo snong hingi haban sya mo ki bakin pli ke ni homestay te kumbolong mentahi abang ngi inspect apo ki homestay ki jongi nama nak sinong bunsin ngi julek kini surprise checking mo di bun hi na ke parado persna bu jongi si ki jongi tiba di nak ni kat dong kat hani di nomor bang ala ong nak mene ba ka kam homestay kapo seorang hi kala di ka wei kala ka ai kam ai jam ya ki brio ka than ke jongi kam tam le pi i pot seorang mo ka jing hiar ka yo ka ka pun ma nama nadu bakhang ki duyong nadu bakhang ki motion kam tam le ka bakhang yang ni ka cement factory mo
Then ki brio menta pada ki iba ki kedat pe jaka tourism. Nomor ba seorang ka de gawe na ki jaka jong kai ka ba kring ya ki brio bana shabar jong ka jela ka jongi. Bat na ka shabar jong kari ru unju. Dia baru ngepe jaka tourism hi kum kalat yo kam yo jam. Dia nak kalian jong asnong ha bide ba ka benta kumbalong mentahi kidang don hi ki ba temu ban pan ya ke NOC ban yo ban te rum stay ke jongki te na kalian ke jong snong ru ngi ha ngi longi dak mi benya ke ni kita ki e bar khoi ban ngi da shong ru da ka jingrai lang jong snong hi par ko we te ban ai ka taru ka shong ka jingrai jong isi hi par ko we jong executive committee jong ka dor ba snong te ban ngi scam hi ngin sha ya ki la da kibut baik berhenti aki kendon jong snong ru ken nomor ba hasnong menta tingin kam pek beniak bah langin nang sya ne mapo jong padeng jong asno di momenta na mamil adon ya katai ka arwa akung krung ka ba marjan ba ka arwa give de satu ka khambun ka jaka bat benta ki asdang man sina ya ki homestay ki jong ki sturu then scam ba na kali asnong ru in gentleman sim bede ba kani ka benta ru dia kanang ba kanong ka jing mentoy nam ta ki nong sno jong ka dong hi bro koi te hoi ka diga jing sisya kata mo ki kelim ki te habide bat kata ka benta ngisiam ba hadu mentahi mo ka jing hiar jing turis po sara ka along bon hali kam tam lim tau snem bat su ni snem banang su dep ru ngisiam ba bon lagi turusin ki turis do wan chak ni ka jaka ka jongi te bangin ong ya kata ka benta ba hoi hadu menta ngim pat lap pat siam mo ya kini ki bawan kai sini kinde kita ki iki basnio te ngim pat ju ya kendu pat julap hi wat hasnong jungi ru ngim pat julap te wat thain so rai bro ko ngim pat julap hi te ringin hak banong adakar bade kata bi ngin hak banong adakar namar ba ngim tip kiwan sini kiwan nam ta ka namar ba yo kiwan ritingen yo kiwan syong thai sini nam ta ki iki kampus ni ujung e kata ngin kum kasnong hi bro ko ngin hak banong adakar ngin hak pan pe pha pe parman kita ru namar ba kacing wan tuit jung tulis ni kalau along siapa palat siapa mentau senam bangi pe habide bakta benta te na kale kasnong ngira de song ye ka executive committee bat ngile keren ru ya kata benta kenang ba kasnong kan jungi ru kan jot ken namar ko ba ngi menta ya kajing sirkai ko ba sirkai tam ka de drugs mo de drugs wan na ingim tep de yo SQ wan na gini gi bawan ka sani ru ngindum tep ya kata de ban subas ni urung indum lai nomor impak yo ya ka klumo bede bat kata komenta den rai pada nak lenga snong tingi la su seri ngila su longpa pe perman ya kata komenta đây gọi thân một sâu yến và bắt snong trong cả trong mặt phần và bắt cái việc cắm một chút nên mà chả khát sân trong này October và adul taruh ngadang balik cũng là bắt snong bây giờ bắt ki jingkeli phi spang ki homestay kan tali ki homestay ki kendon ba kunta tater ting adan banong kumni apo marga panjingi dan hadum tamane dan kumpa khalai tali ki homestay hosna marja khat ndri hatu bapong dan dang san manin tali dekat kong kucing ya jong kapor ki homestay ka nang dan kucing jong homestay ka long ban kong ban pendim ya katu ka longi yang longsem bat kabar ka ai ru jarak khendet pat tanjok ya gitu kibri kiban le pelang tu ban bukho ya gitu homestay dan ban le sai ki ja ki le jong gitu ki tourist ki bawan sana sera hasiwa bakin thau ya ki homestay ka sno maraga phon kala don ki kendon kebut ki rules and regulation na banta gitu ki nawan jumokai bade kan ini thua da parang na mabul ki toresi ki de ki on shabar te ni ai gitu ki rules and regulation de gitu ki try mesti bat ki de ban wa haman laki kamera bat ki don like kamera berapa like tadi gitu ki kot ke bani ai na kan snon ki de ban buk nang ba gitu ki nawan sa ki na ban puli ki bagi na ban bu ki kendon ki kendon ki batte antu komod bakang kusan ki bet batha ki ki jingkumar kantang ka ba
tem paput papne meeting sawa ki jongki ka ba skoy ba de kamut makam kongsan kamut kimlet ban ni palat ya ka sipo biji ka por janmin tata ki kwa ban mi kamut kada kamran jol ki to ki tara muste ban sanran ki tata ki la ban thi dik thiet le inu ni jidu kam ka ba ki dan kam maki te skoy pat nang sian ni la tha ro security pat kendon na kan ta jong ki ki babu pat ki homestay kabamot ki homestay ki try homestay ki de tang ma ki hi ki ban pe ya ka to ka homestay ni mai la ya nu ya ki bere ki bana sabar lani khantam ha ni ki chung ta bon ki bai le benani den galan jing snom ni te kan don ba ki le aba ong play homestay kam mot ban play na ban ta ka ding man to jong nu re jong ka jong to ka long ban pen im ban ai ja ya ka tu ka long yang tam ni ke chuk ka man ta ki kaleng sarkar ka ya ban ai ka mai jam na bun ba nang lasta te kon ta ka leng jing ka darwas no ya ila itu ki bre ba ki play homestay to ka ka sa ka jongki ang ta ba de ki de ron pe ru ya ka khoi ka suba pos no po thau nang tu pada kai ba kongsan ka mon baro ka homestay ki baton sisen bangila ai to ka NOC ne kalen to no mardor hi kinab le sa subdivision to ka saraswi subdivision lane kinab ban le kendo ya ki bor police station OC kinab ban le ki register ang the ya to ki homestay mo la da ja kanu kanu ka jingja mo mardor hi ki de ban tip sha ki pulen kimle ban phone singi ma ki phone singi kamle ka kamram ko jungi bangin di ong ya ki to ki try house ya ki homestay dan ni yang to tores bangin lek pat da ka wekar kom prakhat banyamai bani ni antu papa kongsan ki kamot mardor kinde sha ka police department tena kan ka police ka sale ka bandan kam la dadon pat gino ki jinja ni utai bari ko ki siputip singi ngiru utai mardor ngina ban tebe saki bor pulik khana pakila ban telakam te skaweru hakan ga jong matang ga iba juk ba ki jungwan jong di ki drok sa kisnong paper te kumulong hadu mentam ne po snong maraka kwani padon kun kita ki kes ban ong ban lab ya ki drok ne wala kataru ni hablong aware pa ni hablong ban pengor khanang ba kan membo pa ke jing ya den bo na maladot kun ginde khadu hi kamot nagalang isnong hi haban khang osndon ya gitu ki homestay ki ba larang ilap kung kita ki jingja paper tikin ki kendon bar khoi kala dap don baro gitu ki try ki babu ya ki homestay ka ba khaddu hang thik ka po la dap tho unu na ka nu ki papan khen ya ki kendon ba abu da kasnong kambon mador ngin kun no ya ka jingbo homestay jingki